Kulay bibaro ki bibo sesin baragani ga video minora biang phi ya kame dei bat ke khobor light kam isam bai gani ga video ko ki parlok ko ki samla te gani ga diga khobor ka basotana batlada phidang thamai ha ga video bat ke channel ke jonga subha wanam klat pat ban yarau shaki parlok ki jong phi ta ba phi share bat kham tam ya phi ba phinang yo ya ki updates ani ki upcoming videos la ka ba phi subscribe ya gani ka video bat ke channel ke jonga no di ka Indian Air Force lani IF ka la light pet ba na kunta ka notification bakan khot ya ki khun samla kan thai bat shynrang na ka banta ki khun samla ki ba na po ka state Meghalaya ba na baro ki North East state na kumta ka recruitment rally ka jong ki agnivir vayu kata ki bomday ki khun samla ki bashim ya ga science stream lani science subject kata ka bomot ba ki ki stream mo like no ki science stream kata ka ba de nadu ka shitarik ku arajar alpanyo mo kata ka intake but ka recruitment drive managed by number 11 Airman Selection Center Guwahati. Eligible candidates looking to join the Indian Air Force can review the detailed eligibility criteria, physical standard, and schedule. Namta ka recruitment details kabdi jong ka IAF, ka post nim kabdi agnivir vayu other than science subject, di jing shang la de ban pumi kani kabdi tang kaching pan kan mau. But target audience kadi nakamta ki unmarried male and female ki khun samla kan thei bat shynrang no but ka rally venue kan de hapo Nagaland kan mau bhai shan Nagaland kadon kani ka recruitment rally mo ka bade jong ka police training center NAPTC Chumo Kedima district Nagaland pin code new khanai new way not line but ki district ki bala ban late banishim banta naga banta kini ka rally kinlong naga banta ka state jong ki baro ki state jong ka state Arunachal Pradesh baro ki district jong ka state Assam baro ki district jong ka state Manipur baro ka district jong Meghalaya Mizoram Nagaland Tripura bat Sikkim kamut baro ki North East state district kila ban late namta ka recruitment rally. Ka date of rally namta ki kynthei kan di shitarik bat 8 tarik us September kan mau bhai shitarik bat 8 tarik us September aja phanriu ka reporting dates kan di shitarik September ha ka person shiteng man step ma but ka date of rally namta ki men's candidate kan di sau bat san but ka pork ba philate ban report ya kateng jong phi kan di san shiteng man step hadu shpobeje man step kata kade mo nangta eligibility criteria karta kabumut ba phide ban kha hapring kini ki tarik shitarik January ajar san ban shitarik July ajar khandai mo kini ki tarik but ka upper age limit kan de but kam dunai but kam tam ya ka r for r snem nangta educational qualification kan de 10+2 mo ki class 12 candidate nangta intermediate nangta equivalent pass in any stream kumut kinu ki khun samla ki pass hai kinu ki stream ru phila ban late banishimata namta katika recruitment rally ka dei jong ki IAF mo kata adi ba phila de ban pass ya ka 10+2 kumjuru ka san phoma ka aggregate san phoma ka English kumjuru kini ki 2 years vocational course ru kila ban apply ki 3 years diploma course ru kila ban apply kata kumki mechanical electrical electronic automobile computer science instrumentation technology or IT kini ru kila ban apply mo nangta ka marital and fiscal standard only unmarried male and female mo kyura samlahi kani kumala de pa ta fiscal standard ka hai namta ki male kan de chis pa san pho r but ka hai na kumta ki female ka de chis pa san pho r tang ba namta jungi ki North East ka tinagumta ka fiscal standard ka hai namta ki shynrang ka de chis pa san pho r ki kynthei chis pa san pho r tang ba na kumta jungi ki North East state candidates
for female kadai chispa sau punyu centimeters mo nang ta chest to kuntu punyu centimeters nang namta ki kynthei kadai ka expand kadai 0.05 centimeter ka hearing vision ru pidai ban biang nanta pindai bandon ya ki body tattoo mo kinu ki balai nanta ketika recruitment rally pindai bandon ya ka body tattoo nanta selection process pada kedai verification of eligibility kata lengbaki original documents kejumpi jongka 10 but 12 passing certificate mo pidai bandra ya ki certificate jongka class 10 but ka class 12 original kita mo nangta hadin kata ka physical fitness test kata iwe 0.3 kilometers hapo nhiều minute nangta ki shynrang bat 5 minute nangta ki kynthei nangta ka baar pade 10 push up nangta 10 minute ya ki shynrang mo nangta 20 squat 10 minute nangta ki shynrang 10 sit up 10 minute lai ko ske nangta kynthei kat sun squat 10 minute namta ki kynthei written test ro kadon hakti ke singi kata adaptability test 1 but adaptability test 2 but ka medical examination but ka por ka pihak bantrei namta kate ka agnivir vayu kandei sausnem hapo kane sausnem ka monthly package lani salary kalong kumi halsnem ka banungkong lai po hajar hakti pio arpo hajar Senembaar lai pelai hajar hakti penyo arlai hajar chispa. Senembalai penyo lai penyo hajar sanspa hakti penyo arsan hajar sanspa sanpau. Bat hagas senem ko basau penyo sapo hajar bat hakti pade penyo arpra hajar. Mo. Bat ka sebani di package penyo hadin bepila dep ban pendep kede sau senem. Ka package ka bapio kande cipau poin saulak tangkah. Mo. Di Kinu ki candidates ki bakwa ban lenyam ta kate ka recruitment rally suma ban shim ya kane ki jingket kli hakite ki tarik kumbang ala de ban pansngau lene ban parsipi tipi ban raru ye ki tiar ki ba pi pandon kam na kabanta pe pinle ya te ka rally mo kum ki khulom ki raba hai ki jingpai le ki glue stick ki stapler ki black and blue ball pens kita nata sportly ki passport size nangta original documents kuntu nangta the original for self attested copies 10+2 matriculation but ki original hi par khoi mo na du ki valid photo id aadhar card lani ki dur epic pun utar ta handai namta ka passport size pidi bane pidi ban shon light background holding a black slit in front of chest with candidate name and date of photo written clearly with white chalk. Pidi ban ya ka slate ke bangi ong ka slate ke bayong hashadem ban sa hapo kate ka slate pidi ban tho ya ka kerteng ngejong pi bat katarik ke bapishon ya kane gadur. Mo te kadur pinde ban shon slem pishon hashwa pinle chate mo nama ki pedang ya kadur ke badang ni badang jan om desu ketu ke bala slem than te pide ban le komta mo aba pishon ya ka passport size tangta ya bayadi bakani ke kubor karmen pilayo sibon gijing tip ha de ban ki agni virvayu candidates lada pikwa ban le kynthei bat shynrang men baga jingle jungpi happy journey yole sedon ki parlok kun samana po state megalaya ru ki balet happy journey matkermen pinyo bantre ha ka Indian Air Force langba ka agnivir vayu kublai shibon